New Trip Youth Council Nongpo Circle hapo ke jingalam jong usamla Richard Dengdo, President but usamla Tony Shila Secretary. Rangkat kirkhot mentage sngi kilali ban pha khang ye ki office trekam jong ki bang baper badon ha kasor nongpo bakim burom ye kele niam shat nongkrem kumbalapan bana shuti da kasorkar. Kadau bala penlong ye kita kinong ilam bandit pha khang ye ki bang kadina mar babun na ki bang ha ki thai nongpo kila ple bat kim shem la borom ye kasi le niam bakar pang kabalatip kum ka pomplang lani ka shat nongkrem bat ha ka te gasgi na kaliang jong ka seng kala pha khang mador ye ki bang bat kentu ba ki dei ban ashuti kham tam ye ki trai mulum nakaliang jong kinong ilam jong ka seng kala kat pat ru shaka sorkar bakadi ban batha bat pen bana shuti ru ye ki bang kum ka dak jong ka jing borom lang ya ka te gasgi Nakaliang jungi ka New Trip Youth Council Nongpo Circle hadin ba nakaliang UDC Burom jong ka Riboy District ula declare ba tersi kadai ka syuti namar ba kadai ka shat nongkrem nongkrem festival menta ka singi New Trip Naibing henre habangi yo menwan maksaki menta ka singi kalong ba kini ki bang per kan ko area hana ko nongpo kimsem lakang de dengar ka kada kum ka gajing ya buram markeliang lani gajing ya buram nam ta ka shat nongkrem festival nakliang jungi ka HYC ngilayo ban yali kendu ya ki bang per ki manager lani staff dan hak tu bang ngilayo ban yakti ba di hapan khang no ya menta ka situm kadak gajing ya buram markeliang haplada kiwe ki department ha kiwe kitna jong ka sarkar hiyo ya ka siti balipat ya ki nongtre ha tim nakaliang jong ki kim don kana ka jinge lani ka problem pat kila long willing ba kinya cooperate bagi temata kasi nakaliang ki bang fer ko noko kila khang kum kadak ban buram ya ka neka nongkrem festival lani ya ka shat nongkrem tegai ka bang ikwa nakaliang jong kum kaseng HYC ikwa ban pressure lani ikwa ban dawa ya ka sarkar ba kadai ban tungkana cuti ya ki bang hapo Riboy District la dai ha iskasi hil la ne Riboy District kumala omne baki di ban terima syuti ha kum kene kasi ka New Trip Naibing kane katarik kane kasi ka ba rakhe ya kanong festival kum kada ka jingya buram wa ka sarkar kane ban ai ka jing patha ya kini ki bang per bakin khang akum kane kasi